Ka All India Trade Union Congress Meghalaya Unit harengkat ka Meghalaya Joint Council of Trade Unions and Association hakasengi balang kalapenlong ka jingyaki ka bajajai haka office trikam kabadon ha Quintin Road Shillong halor ka jingki udor ka petrol diesel berkimarba mardi kini kiken hun kila buru da ka jingtho syai chief secretary ka sarkar jela bandawa na ka sarkar bahkan penihar no mardor ya kador petrol ba diesel kila penpau baga jingki udor ka petrol ba diesel kadai ka dauba baki marba mardi ru kinki udor kila penpau ru ka jing benyau baki marba mardi kila na kiu kana mi kisngi kadba kador bai balasngi kane hi kumju persya halor kani ka jingkiu ya kador joki marbam halor ka petrol ka gas bat pun ki jingdan kam ki baman kasngi mo ki kiu dor na kapor sya kapor te menta kasngi pelong ka di demonstration ngi mla ban pelong ka bahe na mar sak sarkar ka kem ai ka jingkit yang bagi pelong bahe ka cha yang ta man pelong apo ini yeng te ngi pawan tang ya ki leaders jong ki different unions ki badan apo ka AITC ngi pawan ban attend ya kani ka join protest demonstration te ka main objective ka bangi thmu ya kani ka bangi demonstrate kalau mangin pen snow sya ka sarkar halor ka jingkiu dor pelat jong ki marbam bag ni sutho bag jingkiu dor jong ki marbam ka debit na ka petrol bag kiu dor ka petrol te long kamar pam automatically kan kiu dor namar bagi wat ki nong de hayo mo ki ong bag jingkiu dor ki marbam ka de na ka petrol te ka pangingi kwa ban kentu ya ka sarkar mo ban karpat ba kinene ka bala ban pen hiar ya ka dor jong ka petrol khanang ba ki dor jong ki marbam ken hiar bat kanung kta pat ya gini kinong belah namar kani ka kta kham tam kinong belah ki batre kita ki daily wages mo lani kum ki ba yo kumangi ki anganwadi workers ni yo kum ka honorarium ka balong tang khindiat te ka honorarium kene ka ju ka dor jong kamar ka bangi ba man kasngi ka ki dor na ka man la kasngi ndai tang shisin tang shi por bu ndai ka ki man kasngi daily ka ki ki marbang te ka jingyo ka jongi ka ne kum ju ba ka jingki jo ka marbang kam ya hap shu ba kata ka jingyam ka jongi ngimla shu ban adjust ngimla shu ban pendap ya ka yin ka te ka ni ka kata hadu kata ya ka jingyam jong ki barret ki baryato ki ba kamai ki ba biang ka fix salary mo kum ki government servant tong in chuang no kum ta ki yo da ka fix salary to ki labna josan re ya ki daily wages kan kata hadu kata banta kini ki nong belas ni da ka baka kan penhiar ya ka dor jong ka petrol bat kum juru ya ka dor jong ka gas mo kum bangi pila yo email bakalaki unta hadu shi hajar khadar spa something mo ngaklam patte ya ka fix rate tempat kata hi ka laki ka dor jong ka gas temata kipun hi kiba duk besok mo ban siap gas ka hoi ka sarkar ki ong ka IA ka by connection handri ban thir pa tu ka gas man ka banai na egin yo kata ka khatar spa temata pun nga tharai na kibriu ken hap ban num shet shu ta ka gas ken hapan wan biang sya ka tu ka jinglong ka barem bangin shet biang ka din lani da uranga namar ka khamlot ka jing ya ka jing ka bang jing pulut ha ka bangin thiet ya gine ki jing shet jungi mo te daga gas ite kala kta hadu kata maka jingkiu kala kiu kensan ngimte balik ke sarkar kam nyau shu iki betuk besok kam perkhat shu te ngi karpat ya ka sarkar mo bakal pe kalau kini ki jing ki bangi face menta apa nakalian ka jongi hi ho ni yai keren nakapor baka sarkar kan pe dem ya ngi ki betuk bahkan penkiu ya ki jing siung re kam judong kum kata ka jing sngap ya ki jing karpat ki jongi ringi pat begini ki marbam ki shiki mangas ngi ka kata ki jing ka jongi te nginget baka sarkar hi kan perkhan dem yi ki bare ki parya ki betuk ki besong kan perkhan khanamba ka jing im jongi mo nginum im sat kata ka jing im ngila ban im kum kita ki nong kum ki human beings mo kum ki brio pengila ban im ban adjust ban la ban im kata ka jing im ka bang ngin im kerdut kordet mo ngila ban im ka jing im ka ba biang ka bangin dap ta ka jing slide kum ba pi mo baka government hi ka clarify baka shim kata ka lowest tax Henry honyi su thu baka jing pen ki ka ni petrol ka na to central government tambalong ka ka pangingi ngi khi ang ne ngimla ban mangin like direct sya ka central government ngi ha banya through ka state te da banya through ka state te ya ka ni ka memorandum ka bangin na government menta boy chief secretary te ling ba jug ya kren sya ka central government halor ka ne ka jing ki do Henry mangi ban mangin direct sya ka central ngimla